Ka jylla Meghalaya ka la bteng ban ïoh khur takma na ka lympung 38 National Games kaba la long ha Uttarakhand, hadien ba ka la ïoh biang ïa ka jingjop ha ka jingïakop kieng lieng bad kaba la kyntiew ïa ka jingïoh takma sha ka san tylli. Kane ka la wan long hadien ba ka Meghalaya ka la ïoh ban khur ïa ka takma ksiar kaba nyngkong eh lyngba u Vikash Rana ha ka jingïakop Men's Kayak Cross Extreme Slalom, bad ka Elizabeth Vincent kaba la jop ïa ka takma rupa ha ka Women's Kayak Cross Extreme Slalom ha ka 6 tarik Rymphang. Ki lai ngut kiwei pat kiba la ïoh khur takma kham hashwa na ki jingïakop kieng lieng ki kynthup ïa u Indra Sharma, 15 snem rta na Ri Bhoi, uba la jop ïa ka takma rupa ha ka Men's Slalom C1 event, ka Kiran Devi bad B Anandhi jong ka Assam Rifles Rowing Note ha ka jingïakop kieng lieng ba ar ngut Lightweight Women's Double Sculls, nalor u Pynshngaiñ Kurbah uba la ïoh khur ïa ka takma rnong ha ka Men's Slalom K1. U Vikash, 23 snem rta, u dei uba la pyntbit ïa lade ha kane ka jait jingïalehkai mynta la 4 snem, u la ïoh ïa ka jinghikai kaba pura na ka association ka jong u hi. Ka Elizabeth Vincent, 26 snem rta, ka dei kaba la khur teng ïa ki khusnam ha ki jingïakop bapher bapher, kaba kynthup ïa ar tylli ki takma rnong ha ka Asian Canoe Championships ha u 2024. Ka dei ruh kaba ïadon bynta ha ka kynhun ïalehkai jong ka ri India ha ki jingïakop kiba pher. Na ka liang ka Meghalaya Canoe Association ka la ïeng rangbah ha kane ka jingïakop, ha kaba baroh saw ngut na ki nongïalehkai ka jong ka kiba la ïoh rung ha kane ka lympung ki la ïoh ban khur takma. Ka jingjop jong kane ka association ka la long ka nuksa kaba khlaiñ ïa ka jingïatreilang jong ki nongïalehkai, ki nongpynïaid bad ka jingkyrshan kaba ki ïoh na ka tnat ïalehkai jong ka jylla. Mynta ka jylla ka la ïaryngkat ha ka jingïoh khur takma ha ka National Games kaba la long ha u snem 2007 ha Assam, da kaba ïoh ban khur san tylli ki takma. Baroh kine ki nongïoh khur takma na katei ka lympung kin sa ïoh pdiang ïa ka song pisa, ka scholarship bad kiwei kiwei ki khusnam na ka tnat Sports and Youth Affairs ka jylla. Kumba la pynbna da u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, ka jylla kan sa shim khia ruh katkum ka sports policy ka jylla ban tyrwa kam sorkar ïa kine ki nongïalehkai kiba la ïoh khur ïa ki takma. Yeah. If you come down, you do gate two, but not one. You can't go back. Okay.